Nasnaw ya kaban kentu haswa ban sedang ya kabenta ka bangadai ban pensngau ka negapor ba sngau bha ya sha skor bha ya snga bha bat sam ya kani ka khubor jing tip omdai ba phin hun ban tip ya lade sam shaki henman ki para ki jongpi shaki kimi ki pa ki jongpi shaki khun ki khti ki jongpi shaki paramarjan marpa ki jongpi shaki parlok parajor ki jongpi bat ngalak ban ong ba kandai ka video ka bakhadu habai dei bat kani ka benta bangan yai ban bat bangan yai keren ya kani ka isu lani ya kani ka benta namar bala thaj umduna ya ka shpotli habai dei bat kani ka juk ka subjek banga keren menta bangala keren hagi wei ki por ki bala lek bat kinong pejru kinong snap lani kinong sa skoru ha kata ka jingkren duna ya kasilakngut ka arlakngut kinong pej bat kinong snap kabasnyo lingo kalong ba hajing isa ngamdai su ban keren rei hanmar ba hakini kisngi kidon katu katni ki bawan ban pensngau biang ya kaju ka ei ka bakingat bat ka ei ka baje ki ngasngau ba kadai ka kamram jonga ban pensai bat ngasngau ban ong bakadai apat kajing pensai ka bakhadu na kaliang jonga bat nganum pensai syu bat hadin jong kani kajing pensai lada phiangat biang ru snau bha wat wan penthut ne wan pendik syu nga ban report ya kani kaju ka jingjia se kadai kajing long selfish ke jongi ba kibakum kini kilat jing tip lani kijing hikai lese ngi khapnap ban samlem shaki ya kani kalat jing tip hakini kisngi kidon ki bawan phone kiwan pensngau nga bat kita yam kita pat do nut hadu kata-kata bat abaki phone nga ki panjing yarap ngong nganem la ban yarap ya kata ka benta hilet sepo ka police department parwat ka police department ru kala ngia ban yarap si yarap ya kani gajuk ka benta bat kata kalong ba kidon ki briu ki ba syak pengup lani syak penbit ha kita ki bakam ya lade baki dei kinong tip lupa ya unombar tim baki thok tim bagi tip lupa ya nombar tim bagi thok tim bat kikren kumne ba la pikwa bandai nombar tim sobha buk lupa unombar buk unombar bat nda pila dep thok pila dep ai pisa yang ngin penthok ngin penmi unombar uba dei na banta jong pila dep buk lupa don wei uba ubuk yau tahu nombar haru sanpau hajar upelut ban buk uta nombar bat ngakeli u pidon pisa katno ka akau ong don tang laipau hajar bat upanram naki wei arpau hajar ban pendap sanpau hajar namar ba ukwa ban yo daki paulak daki krur ukwa ban yo na kata katim bat hana namar ba ki briu ki bawan offer yu ulan ki bawan terwai u ki dei ki belak tip lupa ba unombar ayu un sami ha kata katim hadu kata ka jingbit kapala lenshop ya uni urang ba nakaliang jonga nga ong ba ko ba ngathet kti ban yarap ya phi habe dei kani ka benta namar ba kani kam desu tang ka jingbit ka malu malah ka dei ka jingbit ka bala tasneng nila ban ong lani ka jingbit pasam ka ba ngim yaran kat dor su para briu ru ila yaran kat dor penban bat kitu ki bangi set apok sam namar balai nga ong kumta lada uta ubriu udaptip lupa ba unumbar tim udai kata la sibit lani lasai manu ban sebun ya pi ban yathu ya pi ba undai uta unumbar balada udaptip lupa ba unsa dei bet 6% uta balai unum tho ya ladia balai pentho nam ta jong pi te hang ni ngi dei ban penon kami ka jabing ka pangidon ba kane ka dei ka but thok ka but syukur bat ka dei ka scam ka dei ka fraud bat nalor ka taru dei ki briu nang ni po shalong dei ki briu ki badai ki khasi ki dei ki poi ai sisngi ki dei ki mendari ki bana shiki wei pat ki jela lani shiki wei pat ki jaka thik ki khasi jongi ki dangup ha ki bakom ki ni tingam kwa ban bun ketin apa dei ki pekeni ka benta ngakwa ban keren thik tang ipon ibanga kwa ban pensotu kalong ba ko kilong kmi kilong pa ki kun samla ladarang don ki bawan ban ong ya pi buk lupa uta unombar
ai lupa ka pisah ki ban penmi yu tau nombar ba pithok ma phi sngau bha ong la ni jubab ye ki ba lada phi lada tip lupa tho ye la dia tho ye la dia lada phi lada pi kena ba phi lada tip lupa tang kata ka dei ka ba penyap ni ye ki bat ki nomlin su artat bat wan penthut la ni wan pendik ye phi wat snap ka tin jali ja ka jongki namar yo phi babe ha ka wei kasni ki babun ki Facebook account ki bata kerteng jong ki khasi kadur jong ki khasi ki dei ki fake account bat ki text lane ki chat ki penbit live hojat ya ki rangba ya ki long kbi ki long pa nang ni napo ka ri ki jongi ha ka baya dei ban pengop ya ki ban book lupa tau nomor tim te ki briu ki badon jabing bat ki bomnya hap kerdan bat ki tu ki badon hapo sam ki dei ban so thu ba kam judon ke bakum kata balada don ke bakum kata uta ubriu mano ban sebun ya kapisa nam taki wei mano ban sebun ya kapisa nam taki wei lada ulada tip lupa bakan sadai ke pati kena kemut unum ya thu hiru ipi unthok sop ya la dia kani kedai ke benta ke ba ngasyo khie sisa namar belai wat bangan penpau ya kata ka ei ke ba ngaya keren bat lane wat ula ong yang ban pen sngau pat ba ya kata ka recording ke bangia keren ru ngala sngau long beat ban pen pau ru nomar ba ka jing beat jong kala ya di dur lane kala ya rengkat dor bat kita ki bangi ong ba ni set hapo sam ngan keren baik la ya di dor bat la ya rengkat dor bat ki snyang hapo sam to kata ka diga ba ningkong ka banga pensai ya ka ka ba ki briu jongi ki beat bat ki ngap ka benta ka ba kani kalong majority ki bangop bat ki bangat hakane ki dei ki khun samla ki jongi ha jing leng wat kam wat jam ha jing pisa klem kam klem jam ka penlong iki bakin ngop ha bakom kini namar baki don ki briu ki banang ban penbit bat ki banang ru ban pengop bat hang ne ru duna ki badai ki khasi hang ne ru ki dei hi ki poi ai sisni ki bana ki wei pat ki jela bat ha kan ni kam ngala develop ksai bagi badon kti ki dei ki briu ki bana po West Bengal ki dei ki briu napo ki Nigeria kadon ke jingi trilang pramaki bat ki ak kom bagi pli ya ki office hapo Guwahati khamtam sejan khanapara but nakini ki fake office ki jongki ki penbit ki advertise lengba ki Facebook fake account jong ki bapero ya ki samla ki jongi ba light post security lani ki wei ki post kom kata ka post ki barit ki baria ki ba ki briu jongi ki samla ki jongi ki bawat kam wat jam ki kemik lenti bakin yok maki sengapa hai kene te JU ki ai bat number phone ki advertise po ki Facebook apo ki WhatsApp namar ba ka jingla jong ni ki briu wat ban hak ya ka WhatsApp jong no ru bat ban yok ban rung haki WhatsApp group bat ban yok share ki bakum kini bon ki samla kasi jongi ki bala ngop bat habaki yo ya kata ka advertisement ki lej sisa hapo Guwahati siapo jan khanapara lej mi siapo office ki don sisa hapo office ki laak ban sim ya ki biodata ki laak ban sim ya ki kod kisla ki jongki hadin kata nokot hang tuhi kini kiru klemran ki ong ya kini ki samla ki jongi phikwa kam security siu lupa ar hajar lai hajar san hajaru kitang dawa ya ki bakham ibit kham item bat ki ong ba siu nam ta ka bai uniform bat kin sa ai ya ka joining letter bat kin sa batai ya pi ha ai ban pha join ya pi hadu kata kini ki briu ki la ban pengop ki samla ki jongi hadu ba don ki samla haba kini ki nong advertise kam ki ong ba phiyo ban trei hapo police bazar phiyo ban trei hapo polo phiyo ban trei hagi benta jong ka shilong di khna khasi jongi bapli kilet ban thap ki kwa ta ka kam ban trei hapo shilong hapo polo hapo police bazar ha bakut kadai ki jing babe ki nadu kata khasi namar balai kini ki fraud kini ki scam ha ka ba ki shu ak ki shu batai
namta kitu ki briu ki bangop namta ki babiet bapli ikmi ki pa ki ai pisai ki hanaban su uniform la ban tit uniform bat anda hadin baki ladap ai ka pisa hadin si benai ar benai lai benai sau benai ru kini ki briu kim phone su kila block non wat ki number la kim block ru kin ong ngin sap ai job placement ne pi ngin sa ai job placement ne pi tang ba kam don ka bakum kata bat la ki let mi hadin ar benai ha kata ka ju ka office ba ki let mi ning kong kim don su bat kini ki ju ki briu ki change tang ka location ki yai pen bet si yai pen bet tang ba ki samla khasi ki jongiru ki dang bet si dang bet namar kata ka ka benta ka bangakwa ban kedau bat ngakwa ban kentu ngakwa ban hikai ka ni kapor ka long ba la don ki paterwakam ya pi leng ba ki advertisement ki Facebook ki WhatsApp bat kumta terter let ban tap ya kata ka kam tang ba la ki pan pisa by uniform lani ki pan pisa advance lani ki pan ha bayade bet ka pisa namta bayade bet kata ka kam ke jongpi ken mau penon kam ni ke jabing ke jongpi ba komno pin ai pisa ma pi lani pin siu tulup ma pi da unong wat kam ya kita ki nong ai kam penon kam ni ke jabing kam ju don ka bakom kata bat sobha ha bayade bet kan ni ta pim phone su yang ngaru pila dai ban priang pila dai ban long clear namar ba kidang don ki khana bapli teng ha ka jing ngop ka jongki wat ha bangi dang hikai bal batai ong ba kam judon ka bakum kata ba pi hapsiu ba uniform kidang sajla hi kidang ong te ba PS ki ong ban sa I job placement next week hapsiu ni kumno wong kam judon ka bakum kata kataru kidang ngop hi tin kata dap mai kataru de kani ka last video kabangam kwa asu batang hikai la ni ngam batai ka juk ke subjek la ni ke juk ke isu ka baki samla jogi kilong sok pedung ai ba mapihi ki bayu i bat ki bapet ye kani let's say pi pim pat ngop mentah andai ki khun ki ti ki jongpi ki men ki para ki jongpi ki marjan marpa jongpi ki perlok perjor jongpi ki bahing basem jongpi yo ki ngop pha ye kani ka jing hikai ke jonga khnang ba kinlong kendit benriu bat kinlong alert nang ni sakamat bat nakaliang jonga habe dei bat kani ngalapoi syadu jo Guwahati ru banlet bot ye ki samla ki jongi hadu hante Guwahati ru ban penti kena kadai ni ka fraud kadai ni ka scam bat ngalap siapa kadai bat habe dei bat kini wei ba phila ngop ngan su ye thu lupa ban su batai lupa pi wat ka police department ru ka jwat bahaban trace la ni jwat bahaban wat ek bakom kini bat kinum entertain hiru namar balai ki simba pitay ban penon kam mekan ga japing ba ublai uai kan ga japing pi pitay ban digest hi ba komno da upi nong wat kam hapsiu tulop ya ki nong ai kam make sense sangta ko ki kimi pa ko ki khun samla penrung ya kan ga jingmut jing perkhat la ta ki khun ki jongpi ki wan pisan pan pisan api banong ngali tap ya kam security bat hapsiu ka ba uniform ong ki khun jongpi balai da ma pi nong wat kam hapsiu tulop ya ki nong ai kam tang hang ta pitay ban sotu wat nom syania kluman to kata ka benta ka baar ngan poi mata sya ka benta ka balai bat ki dei ru tang kini ki lai teli ki points ki bangakwa ban kran ka ni ka sngi ba ya dei bat kan ni ka jingkran ka ba la juyai kran ka por sya ka por bat ngan ban biang bat kan dei ru kesin ka ba khadu bangan batai ha be dei bat kan ni na mata ki samla produk prasnam ki jongi bat kata ka long ba ki bun ki ba ngop ha kita ki company ba phero pher hagita ki investment company hana join hakani company ki jongi hadin kata kenta lani review ya kata review ya kata ka hotel review ya kata ka restoran review ya kata ka dukan sayok jingsiu kata lani join hakani invest 1000 pinyo 3000 invest 3000 pinyo 4000 lese ningkong kidang IAP invest 1000 ken IAP 4000 hadin pi invest 3000 jak sun jelang ken mau bhai kan ni ban ngatip babon ki bal angop ye kan ni ken mau bhai kan ni men swang aladap keren ya kini ki company ki bawan po nombak silong jungi kidon company ba ong ba rung bat ngi company pin kamai silak setiau ru ki ong habakut phim yo briu hana hap thap briu hakadiang hap thap briu hakamon dakum ni dakum tai ngas ngau ba ki bakum kini kilas dang ja kerteng menta kilas dang ja kerteng hawat
bun ki samla ki jongi bun ki long kemi ki long pa ki bala long so pedung ha be kaniru tang ba la kham duna manta imat ki briu jongi ki la long educated ya kan ki briu jongi ki la syai ki la nang banjit manta bat ha be kaniru ngakan mau bangala keren nadu snem arjar poar ha ka ba duna ya ka lailak tam ki nong pet ya kata ya ngaj ba kala long snotu le kala kata lengba kata jingkren ba kibriu jongi kila sedang ban sotu ha be bekane hari menta ki mi kini ki online company ki balong investment kan mau bah husiar ki kun samla husiar ki pardok prasnam husiar ki long kebi ki long pa wat nom sya penbit na ne wat dom ngop su nang ne sakmat tengangat ba kini ki lai teli ki benta pila dap syai pada syabangan penkut ka baningkong kadai hawe dei bat kita ki baong ba buk lupa yo nomor tim bat pihap sen pisah ki bon ki bala ngop ikan ya kamtam ki khana nong kendong ki jongi kilong kepa kilong kebi ki jongi kan mau tangkawai lada kita ki briu ki ladap tip lupa ba undai utau nombaru ba pipi buk wat mut ba kita ki briu kin sebun ya kepisah ban ai nam ta jong pi bat kinum tho e la dia lada ki tip ti kena 100% kin tho e la dia ning kong e kinum ya thu hiru iti bat pidai ban sno thu ba kumnu kini ki briu kim dei hiru ki khasi kim dei hiru na po selong ki dei ki poi ai sisngi na ki wei pat ki jala na wei pat ki ka benta ka baar kan mau ba watklet ko ki khun samla ki kmi ki pa kin men ki para kam judon ka kam ban ong ba su tulup de mapi no wat kam ya ki nong ai kam ngatrai pila so thu ya kata ka benta ka balai ka long snow ba wat nom join kelumar ha kita ki boong invest kata pinyo kata invest kata pinyo kata review ya kane review katai pinyo nong kata kan mau ki ki hackers ki fraud ki scam tiangai bakane ko mangga keren kani kan ka last video bat nganum keren show kasyong happy kasyong hangi idon jingkit klik nampa ki hinmen ki para ki marjan ki marpa ki samla jong kejat benriu bapin pen sapriang ya kane kalat jingtip kabalong ke jing hikai bat na kaliang jonga na keren da kabasai lada pidang wan fun biang yang ha be dei bat kini ki lai teli ki mat ban pen snau biang hanga snau ba wan num tu kai ka por ke jonga ban ya keren ban entertain ya pi ha be dei ka de banta lada pidang artatin lani pi ong ba ka jingkran jonga kamdei hang ne to saile kat bamon tangba wat ba be pat lani wat no wan pen snau pat adin da pilangop kublai sibun ngin saya kendu pat hagawe